Na Rympei U Hynñiewtrep, channel nabynta paidbah, Bri U Hynñiewtrep. Kawai ka yeng malah baju pendan kam da kompeni Boeing hapok ka nong bak Kiev kala syak penjulo jur ha ka jing her thma ka bajur jong ka Russia dang shen loong baki dan rimut ki batip bahasa phang ka te ka jingja bat ki balapan sapreng ka dur balapan pau da ki kot khobor jong ka te kari ka Russia kala her thma da ki ling sun bat ki drone shan nong bak Kiev jong ka Ukraine ha ka basdang jong ka tayo baladet da ka pendan kam yaki Lais pakat san teliki drone ban real teliki namding hakan ni kasin hiar thma baka Russia kala lej hiar thma ru shaki wai pat ki benta jong kategori laong ru bakatei ka shilem trekam jong ka Boeing kalong ka wai na ki thong bala lej thombor ka Russia ka met sngiu blai kat kum ka jinga thu jong arngut ki nong trei jong ka te ka company Boeing laingut ki he jong ka Ukraine but wai wa he jong ka American Chamber of Commerce ha Ukraine wat apreng ka jingjulo jong ka jakat trekam ka te ka tanat ha Kiev kam shim la dan satya ka jing penthut ya ka jing trekam long u Andrei Koryagin u walong u nong sanchar head director jong ka Boeing ha Ukraine wei pat u nong rak tin jong ka Boeing u la kan tat ban kran aa shakin nong thok khobor halo ka te ka jing sha thombor lai na tong ban ong ba ka te ka company shna ling sun jong ka US ka bu akhmat ya ka jing shngan jong ki nong tre jong ka hynrei loong ba shim la don wei ru ban men saw na ka te ka jingja ha ka te ka sngi ka Boeing kala long kan nong ai kam ya palat 1000 ngut ki Bri U hakaleng ka Ukraine kumta la ong baki nong thok khobor kim shim la ban pentikena mador ya ka te ka jingja na mar ka Boeing bat ka American Chamber of Commerce ki badan ha Ukraine ru kim shim la juba mador halo ka jingkli jong ki nong thok khobor ban ai jing kan tho ne jing pynshai habaya dei bat ka te ka jingja